Yero utrai. Hallelujah. Kini ki jinjar ke pimat ko long kpa. Kini ki jinjar ke pimat ko long kami. Kini ki jinjar ke pimat ke pekendu aga jingem ke jongpi. Kini ki day tang ka jing sedang ke jinjar ke bawan haga jingem ke jongpi. Kini ke kubor haga ne ke por. Ngawan roa ke bangan yo ban sam. Hapdeng jongpi. Ke ba truang ke ba sliang. Ke badan kam ban yo snyo ban shashkor. Ye ke kubor ke jong trai. Ngaong ipi. Ublain pendap ye fi. Ublai don rengkat lembat pi. Ublain pensyait bori pi. Un kersyan bori pi. Naga jaka kabab fidon. Shua bangin poye ne ke kubor. Ngap diang sengo bahai pi kilong kepa kilong kemi ki kon samla kan tebat shenrang. Uwai puai barok jong kan ke por. Dega jing eat ke jong belai dega jing eat ke jong try jing Jesus Christ. Dega jing eat ngap diang sengo bahai pi. Ngai ku belai pi. Para bangai be eat. Ha ke kerteng ke batiang bat ke em ke badan bor ke jong try jing long Jesus Christ. Ngai ku belai eat pi. Yo wai puai jong ne ke por. Ke bekenta. Ngin poi ha ke benta. Ban shashkor. Ban yo sngau. Ika kubor ke jong belai. Nga sngau ngo yo belai. Bat nga ai ngo yo belai. Nginang yo ka nika kabu. Nginang yo ka nika lan. Ban sam ika kubor jong belai ha pedeng jong pi. Bat pi ru kumju ke ba yo sngau ke ba shashkor ke ba sngap. Ngi ai ngo yo try. Ngi sngau ngo yo belai. Pedang yo sngau. Bat pedang yo ka kabu ban shashkor. Ika kubor ke jong try. Ublay ik yanga. Ublay ik ifi. Shisha ka jing don rengkat ke jong try ka bangalong kum ni. Ngi im de ka jing sumar ke jong belai. Ngi don de ka jing da ke jong belai. Ngi tip yila debat nga yu i la deru. Ublay kudup yanga. Ukudup ya pi. Haki pok kita beniang ke jong o. Lang ba de ka jing isnai ke jong o. Pi tip na am. Ka khmat jong belai. Ka tan shan jika jing em ka jong pi. Ka kti ka jong belai. U kershan ye pi. U ya rap yanga. U ya rap ye pi. Ki jing kular ka jong belai kim juk kala. U ong ba. Nganom e kun swat ye pi. Ni sngau ngo yo belai. Ni ai ngo yo try. Ka ne ka por ngin yo sngau. Ika kubor ka jong try. Ko meneng ong e pi. Ka kubor ka ne ka por ka bekenta ka bangan sam. Hapdeng jong pi. Kolong kupa. Kini ki jinjar ka pi mat ka jingem jong pi. Kolong kami. Kini ki jinjar ka pi kenduk ka jingem ka jong pi. Ko ki kun samla. Kini ki jinjar ka pi syam ha ka jingem jong pi. Pi singau jinjar men sim. Pi singau jinjar ka jingem jong pi. Pi singau ling as, pi singau pisa men sim. Pisau kurmar ke jing mercing perkat. Omdan ke jing suk ha mensim. Omdan ke jing kemen ha mensim. Kadon bet kata ke jing sngau jinjar. Ke jinjar mensim. Sngau ling as, sngau pisah. Na ong ipi. Kini ki jinjar kau pi kenduk ke jing em ke jong pi. Kau pi mat ke jing em jong pi. Kene kadai. Tang ke jing sedang. Jong ke jinjar. Ong ke ketien ke jong belai. Lada don Bible hajan jong pi. Hakane ka por ba benta. Shim benta ban pulih bat nga. Ba pin lap kum no ba ke ketien ke jong belai ke keren. Yang ai pi jong ne ka por ke bekenta. Naga gospel jong Matius. Arpu saulunong ke dekat ke bapra. Tu ngap ini kintin. Bat kini kintin. Ke belak keren. Dau try jungihi Jesus Christ. Huang kumne. Henry kini baro kilong tangki jing sedang ki jinjenjar. Ando kumta kini ai no ya pi. Haka jing shitom. Bat kini ya penyap no. Ya pi. Bat pinlong ki balai syun dagi kenja ben reu baro.
nakabanta kakerteng jonga. Anda kumta te shibun kin ya thut bat kin ya di paralok bat kin ya shun paralok bun kinong ya thu lupa lam leru kin ya mi bat kin syukor ya shibun te namar kapap kan man bun kejing it kibabun kan man krihat hanrei jar ubadayai ne hado bandakot jar ubandayai ne hado bandakot utake uban yok lanyem te ye kaneka gospel jong kahima on ya lap angka pertai baro te kaban long kajing pla hagi kenjaban riu baro anda kumta keng kata kabakot kan jia kan long Henry kini ki jenjar kau pimat kini ki jenjar kau pi kenduk haka jing em ka jopi ka bible ka kini ki dei tang ka jing sedang kata ka thma ka bakan jaman sem dei tang kata ka jing sedang jang ki jenjar kisngi ki bang em kisngi bakhatu ka por bakhatu ka ya ka bakhatu ko para bang pe kisngi ki bang em kisngi bakhatu ka por ka bakhatu ka ya ka bakhatu kan poi ka por om de tang kan ne ka jinjar pinman kin kem ye fi bat kin pin shi tom ye fi ka bible ka ong jisu haduk bakin dapat yap ya fi ki beriu kin isi ya fi ki beriu kin shun ya fi pin long ki bala shun dagi kin jaban riu baro ya ki khon ki jom balai hak ni ka selak handau pertai om dan jaga ya ki om dan jaga ya ki ujisu ang shibun kin ya dilok shibun kin ya thut kayo piyo i menta kayo ka bang ya i menta kabalajihan ka patang ban riu jongi ujisu ang kapop karoy shisha Henry jing it kababun kan man kriat Shibun kinang itu lupa balam leru kin yami. Shibun kin syukor iki wai. Para bangai nga ong ifi. Kin men ki para nga ong ifi. Lada pi mat ki jinjar ka jingem jong pi. Lada pi kendu ki jinjar ka jingem jong pi. Lada ka jingem jong pi ka dona ka jinjar. Lada pi dona ka ta ka jinjar mense. To tiap pa ka dika ka thma ka jong pi. Kena kita thma ka bakan jaman sem. Bat kena kita thma kena tang kajing sedang ki jinjar. Kalong yanga kalong yepi. Menta ka badai yanga yepi. Ban pen crack. Ban pen scam. Kata ka jingat ka jong ngajong piau Jesus Christ. Kan poi ka por nom slam show. Kan jiai ki banget ki jong belai. Ka Bible ka ang kin kem ya fi kin penshitom ya fi om tang bakin penshitom ya fi kin le ben ya fi kin penshitom ben ya fi om de tang penshitom ben ya fi om de tang bakin le ben ya fi kin da isi ya fi om de tang bakin isi ya fi kin da penyap ya fi you know try you know try. Hari kini kijing mat ke jong pi mentah. Kini kijing kenduk jong pi ke mentah. Kini kijing syam jong pi mentah. Pi singau tang ma pi mat jinjar, pi singau tang ma pi ba syam jinjar, singau tang ma pi ba syam jing singau tang ma pi ba kalong yi kalong sam jong pi om dan jing suk om dan jing hon.
Kini datang ke jing sedang. Datang ke jing sedang. Ke Bible ka. Kawai nga ong ipi. Akwa ban tu ipi. Akwa pen singaw pedeng jong fi. Yo Jisu pila yo. Yo Jisu pila syam. Pen scam ka donut ka jong pihak utrai Jesus Christ. Pen scam ka jingat ka jong pihak utrai Jesus Christ. Pen scam ka jing em ka jong pi. How utrai Jesus Christ. Namar shua mau utrai nuan. Shua ka jing rong no. Pin yo i ki breu. Wat ki bala jidro. Kim syam kata ke lenti ke ban syakri utrai. Kila lek kam kai ke jing syakri belai. Kila ken stingi ke jing syakri belai. Ki ong ki syakri yo belai. Ki ong ki mane yo belai. Handrai ki syue lek tendap. Syue im ka rukom. Syue lek kata ka rukom. Kebama kadai kene. Lada ki paidin na utrai. Ka Bible ka ong ba. Ban poi happening. Ban yo rung happening. Ban yo syong happening. Tang utaw bayay ne. Hadu bandakon. Tang utaw bayeng scam. Hadu bandakon. Tang utaw bayim. Hakata ka GM. Hadu ka singi jang jingwan. Bar utrai. Bayay ne. Bar utrai. Habandakon. Tang to bayay ne. Hadu bandakon. Un poi habandang. Pitip igalenti ban poi shabandang. Hau piyat kini lenti ban poi shabandang. Hau pi syam jing pi kenduk jing pi mat jinjar. Pi syam jinjar. Donu betelot. Upoi shteng lenti umla ayat syuk syaprang. Don ubah singau syam jing palat upai nak syadin. Kokin men ki para. Nga ong ipi. Ki kun jong boleh ka dok ki jinjar. Ki kun jong boleh ka dok ngi mat jinjar. Tang ba wat syap ti. Nga tengah kantui fi nga tengah ong ipi. Pidai ban long. Kita kiba scam ban long kiba ngai haka jingkula haka ketin jo belai uji sudap kula uji sudap ong ngai pi naga gospel jong yonis kat sau dekat ke bakat pra nganom e kun swat ya fi nganom e rang li ya fi ngalong lembat fi ngaong e pi ubah hok daga jingai em ubah hok naga sam lai pasau dekat ke bakat kendai ki jinjar ubah hok kilong shibut deu train pelai ya una kine baro kak tin jo blai kala keren kam da thok kam da syukur ki jinjar ko pi kendu ki jinjar ko pi mat ki jinjar mensim ki jong pi kini kedai tangga jing sedang tang lada pi yalek thma bai kini jinja pi yeng ban yalek yaki nga ong pi ko ba ang ka Bible utran ai bori pi try pen ko bori pi pinjab ikini jinja pinjab ikini jinja utran pelai ya pi kawai ka Bible ka ong ini kan poi ka jinja ka ba kham ki jing ka ba kham khor kinuan ban hiar thmai ki banget ki jong lai kata kalong kinong bot ki jong Jisu ki ba syakri yo Jisu ki ba i yo Jisu kin syakam ki kem yo Jisu pi kin mau ne ki sakilam rer yo Jisu Pensitam yo Jisu sempat ben yo Jisu
Kisiki lam ler yu Jisu. Ya kita kinong but jong uru. Kelam pep kin lepe. Kumbo Jisu am. Kumbo kila lepe nya nga. Ya piru kelam pep kin lepe. Kumbo kila pensyitop nya nga. Ya piru kin pensyitop. Ko kin man kin para. Ke Bible ko am. Kin kem nya fi. Kin pensyitop nya fi. Wat kin penyap lo kin penyap nya fi. Kan poi ko por. Kani ke thma. Kebakan zaman siap. Kan poi ko por. Kin kem nya fi. Kin pensyitop nya fi. Kin penyap lo nya fi. Nga ong nya fi. Ubakwa ban poi sya beneng. Nang ne ujinjar sya tay usuk. Kibabon kibreu. Kiting ye de jinjar ne kadok. Kiting ye kita ke jinjar, kita ke jing ak. Ki kuat ban wat ke jing suk ka perthai. Ki kuat ban wat kalat kalanti kumno ban suk ka perthai. Nga ong ipi. Ka perthai ka badap tang ka jing syukur. Bat ki jing thala ke jongka. Ka riam ye pi. Bat ka syukur ye pi. Pi singaw kum badon ka jing suka ka perthai. Amdan jing suka ka perthai. Pej ye ladi. Yet ye ladi. Pi don ka ing kasam. Hato pisuk. Pi don kali hato pisuk. Pi don ka poisa hato pisuk. Pi don ka kam ka jam hato pisuk. Ka perthai ka badap tang ka jing thala. Bat ka jing syukur. Nga ong pi. Dongin long kita. Kibaya syak shitom lem bat ukris chipor na kane. Chipor gini syak shitom. Balay nga ong chipor. Kan usnem. Hakajing antat breu jongi. Prapu usnem. Kalakut ingi. Don ke banyau po, don prapu, don kendai peu. Hapok cispa te kalakut eh. Jala leit no. Ngila laik ke jinjar na kadok. Syatai pan. Deka jing sok. Deka jing keman. Haka jing em kau bam jing kon. Harengkat bat ublay. Harengkat bat ujisu. Harengkat. Bat ki angel. Pinya lek keman. Pinya syat keman happening. Para bangai be'e. Kin man ki be'e. Ki khôn ki jong belai. Ki be'e jong belai. Ki jinjar ke bagi ma. Ni syak keran beng. Ni syak nyau beng. La isi lut na ki breu yang ni. Ki breu ki ikin jing yang ni. Ki tharai bun jahat yang ni. Kam lele. Dan kam ka wei ngi ko para bangai. Bangin yai nek. Hakaban syakri khamba yo belai. Ban i yo belai. Ban im badu belai. Ban ya badu belai. Ban le. Ya kata ka belai mon ya nga. Ya kata ka belai mon ya pi. Ko kit man ki jonga. Ko ki para bangai ni. Nga ong ipi. Jingwan utrai jo ngitam Islam syu. Kelahajan me. Bat kelahajan ketika jingwan ke jo utrai jo Jesus Christ. Pin krek ye ladi. Ban ye syam bat utrai. Kene ke kubor ne ke kubor ke wan ruah ban ye selang. Ban sama pedang jampi. Kini jinjar ke wapi ma. Kini ki jinjar ke bagi kendu. Kini ki jinjar ke bagi syam ke jingem jongi. Kene kadai tang ke jing sedap. Kan wan seka wepat ke jinjar. Kata kadai. Kin kem mefi. Kin pensyita mefi. Kin penyap mefi. Ko para bangai pihak.
Bis kami la ka jong ka jm. How try Jesus Christ. Pediang na ka kubor. Kan lang ka jikar kuwi fi. Ngan duai pi. Kibas ngap ka basya skor ni kapor ka bakenta. Tui duai. Try Jesus. Yarap lem iway puway basya skor. Kibas ngap kiba pediang na kubor ka jong me. Kar kuwi ki belai. Yarap iki ablay coba. Mensima koi. Isnay lem iki. Baba it kedop iki. Atrai Jesus. Klem me ngim laban le ay. Ngim dalong ay klem me. Yarap Jesus ini. Kaburam nga Aisha me kajingo nga Aisha me. Kerteng Jesus ngapan. Amen. Yaroi try. Ngublen kar koi fi. Yang second way pan kapor. Nam ta kaburam jong belai. Amen.